Lai tylli ki shnong kaba kynthup ïa ka Dong Mawïong Nongkhlaw, Demdngiem bad ka Mawnai, Eastern West Khasi Hills District, ki paidbah ki la ïoh mad ïa ki jingshah pynjulor ïa ki ïing ki sem bad ki jingthung. Ki nongrep ki phai la ki khmat jingkyrmen sha ki bor sorkar ba kin kner ïa ki kti jingkyrshan ha kane ka por ba ki ïakynduh ïa kine ki jingeh na ki bor mariang. Ha shnong Mawnai, u Sordar Bah Syndarsin Marbaniang u la ïathuh ba ka jingjulor ka jur bha ïa ka rep ka riang, ym ïa ki ïing ki sem. U la pynpaw ka jingkyrmen ba ka ophis jong u BDO kan leh ïa kaba donkam ban jurip ïa kine ki jingjulor khnang ba ki nongrep kin ym duh ja. Ki chan du lut ki soh ban se semai. Te ïa bro la hap lut. Noi slem u bui la man bad bui pat nan. U la lang, u la man la man ong, u la lang trei slem, kumte. Te noi te nam ong ko la, na man, na man, na slem, ko la ko la. Ni ym don jingkyrmen tu, te ngim peit ka motor ruh la long kumto, ban die ruh long la, da la die ruh long la duna kan ka da. Te sa tu kubi la ngin la itu kumno long tu. Te bad khan da ïa da long kumno kumno. Trei kum long su. Te nalor kiwei ki jhur phi thung i jhur i. Em hap te tang kini. Tang kini. Tang motor kubi. Bad itai u ri. Ri lo. U ri dang long ne em? Em long. U ri. Tang bang tak ni u ri. Em naduh ba sdang rep mane tem pat jia, tang mynta. Long phi la rep naduh snem ni? Ni tip 2012 dang bakla. Sien ba nyngkong ïa ngi, nang ni. Ba rep, siew khuslai kan ba ngi ïam tang ba rep. Ngi ïoh bam ïoh ei ba rep. Te la jhur ba siew duh noh ba rep. Kubi te motor. Khan. Te long kumno mynta phin leh kumno kine ki jhur? Sa leh kumno? Chu kut. Lang da don ba ïarap khyndiat te kwah kein mo na sorkar ïoh ka peit lang ïa ngi ba ngi la duh kumne tang ka bai trei ruh. Ngim mih shuh ka bai symbai. Sport ruh la duh. Tang bi la ïoh bru da ïa sa atu san ngut. Ïa nga an bru. No. Ïa re noh ha te ïa bai kum re. Noh thong re hinai namar bi ka la jaw om su priaw. La pei thru la te. Aho, mia la re. Te phi shu leh kumno? Te don bi da long wan bi bi ïam ïa slu bi slu ten mele mele. Te bi ïa pem bi khot. Ïa de chat hano re. Into ni nga la ba lad namar bi ïa kine de. Tang bi wa bam kin pria wa sien. Te la wan ko te la pei wan no ong. Sien wa bam chan kin pria. Te pynjat ïa wa la chu pei ong kane ka jaka sunding wa. Te ïa bad ki khon ka da chu phan no seti ka wei kum. Re. Te. Wan ka ju sardar wia ka da chu ïa ai tien. Sien. Te ai tu um ïarap te tu tien ka la pei thlu ka ïong um pik rai. Ka ïa te rai ki tien wa ki dang an. Ki dang an. Kwah kan te bun ïa chne ïa ne ïo. 10 baje chan. 10 baje mat por hiar ngi seng te. Nga la mut ban khreh jingïaseng ban leit jingïaseng te u la wan na u phria te nga sangeh khreh na te. Ynda la jah te phria te nga sa leit hiar jingïaseng. Te 10 shiteng. U nym slem shen u chem, kumte u 10 shiteng la. U la rang. Te chi phang ban da dei buna slem te naman. Kano ka dih ha bra ka liwet phom man. Nym da slem eh re chlong bih ha te. Bih ha ha kato kato da phria. Hangne nga rep peit tang kito ki bean, ki Presbyan, ki matar, te, solan, khyndiat, to bad ne kajar bad phan. Kita kino ki ji kajar, chau ki bila oi jular, peit ki la liwet kumno ïa. Ki la ha, jular kino. U la man de. U la man ban phut tang ba, phut jied na tang ba ha, ba ha te. Te barit, barit te nang ena hangto kein te, une barit ban, u sa nang ha, nang ha, nang ha, kumto ngi sa nang wan phut, wan phut te. Mynta une u bnai, baroh shi bnai te. Ka jingsdang u phria te u ka dei ka por ba 10 baje. Ha. Te u phria te u ba u neh tang kumba hapoh 5 minit. Te hynrei u long ba jur bha pat. Rep. Ki jaka rep te ki la long ka la jingjulor te ka la long ka la shyrkhei bha, ka la jur bha. Khamtam ïa ki soh. Te ngi la peit ngi la jurip ba ka long ba ka la long ka jingduh kaba khraw hi. Namar ba hangne jaka jong ngi ki dei jaka kiba bun bha ki dieng soh, hynrei mynta pat te ki soh te la hap lut sha madan. Ki sha kaba ïadei bad ki soh. Hynrei ki jingthung ki jingtep te namar ba ka la long ka mariang kumto, te ki ha ka jingrang tyrkhong jong ka mariang, te ki la dang sdang ban ïap stai hi hangto, hynrei mynta la wan sa u phria mynta ka mut la duh la dam noh syndon baroh ki jingthung jingtep te. Ïing ki sem hi ngim pat da ïoh jingkheiñ bha namar ba ngi la mut ban pynbna paidbah kino kino kiba la julor jong ki ïing ki sem, hynrei namar ka jingbym don light te ngim ïoh ban pynbna. Te mynta ngi dang wad, ngi dang ïoh, te mynta ngi dang ïoh kumba 30, 40 tylli te ki ïing kiba ngi la ïoh report kiba la julor. Te ki dang, kiba dang bun, kiba dang sah hi, te ka mut ka long ngi khlem pat ïoh report namar ba ngi khlem pat lah ban rung, namar ngi dang sdang ban rung mynta ka sngi hi, namar nin ka dei ka sngi Sunday, te ngi khlem ïa shim ruh ngi khlem ïa wad, ngi khlem ïa ïoh ei ei, te hynrei ngi dang shim bha ban wad mynta ka sngi ïa ki jingjulor jong ki ïing ki sem hi. Ki na ka liang jong i, na ka liang ka office hi na poh block ruh na ki la ïa wan hi ban wan jurip lang mynta. Te na ka liang ka agri ruh ngi la pyntip, bad mynta ngi dang jurip hi ïa ka jingjulor jong ki, te hynrei ngim pat dep ban jurip lut ïa ki. Don ha ki snem kiba mynshuwa. Ki la don ha ki snem kiba mynshuwa, u snem 2008 ne kumno ne kumto shisien. Te nga khlem la kynmaw bha, bad ha kine ki snem ba la dep ruh dang katto katne kum hynriew snem mynshuwa. Hynriew snem mynshuwa ruh ka la don kaba jingjulor kaba kum hynriew snem 2018. Hooid, hynriew snem 2018 ka jingjulor. Ha kato ka snem ba kham shah ktah, te ki dei ki ïing. Te ki jingthung ruh ki la julor tang ba hynrei kiba mynta snem pat te ki kham julor, ka la kham dei la kham julor bha ki jingthung.